Mar ïa bana ba u khñiang coronavirus u la poi ha ka Meghalaya, bun tylli ki shnong ki la pynjur ïa ka jingpara ha ki shnong ki thaw. Ym tang katta, la ïohi ruh ba ha kane ka sngi Balang lei lei ki nongïalam shnong ha kiba bun ki shnong kynthup ïa ki phew tylli ki shnong kiba don ha ki bynta jong ka Upper Shillong, nangta ka thaiñ Mawlai, thaiñ Jaiaw bad kiwei kiwei ki la ker lut da ki kynja maw ne dieng khnang ba ki kali kin ym ïoh ïaid lyngba. Ha ki thaiñ jong ka Upper Shillong lei da ki nongïalam shnong ki mih ryngkat ki samla ban peit ba kin ym don ki briew kiba nabar kiban rung shapoh ki shnong ki thaw khlem ka jingtip jong ka shnong. Haba kren ba uwei na ki nongïalam shnong jong ka Mylliem Sylliah Ulor ba dei u Myntri ka Hima Mylliem, Myntri MB Kharlukhi, u la ïathuh ba katei ka jingpara shnong ka long ban pynthikna ba kan ym don satia ka jingrung jingmih jong ki briew shapoh ka shnong. Hadien ba ngi la ïohi ïa ki latest news kiba don kane ka jingbang COVID-19 hapoh Shillong. Te hadien ba ngi la ïoh ka jingbthah na ki bor ba halor, na ka liang BDO bad na ka liang ki bor district. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong Sailor hi, hadien ba ngi la ïoh ïa shong ïa ka executive committee, ngi la rai ïa ka ban mih volunteer ban pahara ïa ka shnong jong ngi. Khnang ban ïada na ka jingwan rung jingwei pat ki briew ba nabar. Ha baroh kawei ka shnong Mylliem ngi la jong jong ki dong ki la ïa don da ka jong jong ki volunteer. Ki la ksiew ïa kine ki surok shnong khnang ba kan ym don ki jingrung jingmih jong kiwei pat ki briew na kawei ka jaka. Namar kumba long ha Mylliem kane ka National Highway ka dei kawei na pdeng ki surok kaba heh. Te ngi hap ban mih pyllun kumne khnang ba kan ïada ïa kane ka jingpang ne. Kane ka jingap ka dei tang mynstngi ne baroh shi miet? Da miet ruh ngi ap. Da miet ruh haduh 11 baje ngi ap. Te ngi la sdang beit pat mynne mynstep.